Te to peit paralok, ine i Bah Duh. Ba ju khot i Ma Duh Sdung. I wan kheit dawai hapoh khlaw mynta te. Nga i ba i la ïoh ban kheit katto katne. Oi, tu ruh Ma Duh. Hoi tu. Ha tu tu. Oi, trim hok ine Ma Duh. Peit Ma Duh ine ruh. Oh, i leh Ma Duh jong i te. I ba trim sha ni Ma Duh. Te Ma Duh, phi la ïoh katno trai jingbun? La ïoh ar tynrai. Ar tynrai. Ade. I ba satar. Tang ba ki nang rit bha kine ki than hapoh. Ade. Te Ma Duh peit une hajrong ruh uto. Te phi lah ban kheit ïa uto ruh. Ngin shet. Ngin shet dawai. Te mynta paralok ngi mut ba ngin ïathuh ha phi namar balei nga ong ngin namar ngi don lai ngut hangne mynta. Don lang ine i Marangbah. Don ine i Ma Duh ruh. Nangta ma nga de uba kren. Te ngi wan namar ka dei ka sngi Saturday nga mut ban ong. Oh, ym dei Saturday, dei sngi Saitjaiñ. Khleh lang bad Saturday bad sngi Saitjaiñ ruh. Te ngi la dep ban ai dawai hangto te namar ki briew ki la duna mynta shiphang hoi ki ban sa wan shibit ruh ki dang bun te. Ba ngin ym pynlehnohei ïa ka por. Mynta ngin wan hiar shane sha khlaw. Kane ka khlaw ka ban poi ha katu ka wah dawai. Te wei ko ba. Te hoi sa wan shim shibit. Te ngin hiar hangne. Ka lynti kaba long khohruh khohram bad ka lynti khlaw te la tip hi ka lynti khlaw. Te khnang ba ngin ym pynlehnohei ïa ka por namar at least barabor hi ka por ka long kaba kordor. Te ngam kwah ba ngan pynlehnohei ïa ka por bad nga kwah ruh ba ym dei tang namar jong nga hynrei ïa phi ruh kiba support lane ki subscriber lane ki hoi baroh khoit kiba shait sngewtynnat ban peit ïa une u channel. Te lada phi ïoh jingmyntoi phin ïoh jingmyntoi lang. Nga khlem ong ba baroh khoit kin ïoh jingmyntoi lane wat kito kiba ïoh jingmyntoi ruh nga khlem ong ba baroh khoit kiba nga pyni phi ïoh jingmyntoi namar ki don kito ba phi ithuh ki don kito ba phi khlem ithuh ruh te ïa kaei kaba phi ithuh te sa pyndonkam bad ïa kaei kaba phi khlem ithuh pat de, nga la buh lypa ka warning kaba ym dei ban pyndonkam pathar namar ki dawai kynbat ruh ki don la ka jong ka bor bad ki long poisonous nga mut ban ong lane ki long bih. Te na kata ka daw ngam da kham pynshlur than haduh katta katta ba phin leh pathar hynrei phin da wad bniah bien pa bien lane phin pynshisha. Phi hap ban leh research hi. Ym dei ban shu ong la ïohi tu long syriem shu pyndonkam noh namar ka long bih te kita ki dei ki jingmaham jong nga kaba nga mut ba ngan maham namar phi barabor hi ki dawai kynbat ki kham long shngiam lane ki kham long shngaiñ hi ban dih lane ban pyndonkam. Hynrei pat de lada ngin pyndonkam pathar shu ong ba ki shngaiñ ma kane kam long kaba shngaiñ ban shu kheiñ shngaiñ lada khlem ithuh bha. To. Hangne ka dei katu ka wah dawai kaba nga ong mynta kane. Te ki nongwan khwai hangne nga mut ban ïathuh ïa phi ba ki long kiba la ready lypa lada ki mut ban wan khwai hangne namar ki dohkha ki long kiba shalak bha bad kiba tuh ki knieh lut ïa jingbam. Ki peit toi Bah Duh ruh shibit shu phareng ha dohkha. Wat leh main Ma Duh shibit dohkha ka ai jyllom ïa phi. Nguid tylli kumba nguid u Jona. Namar ïa dohkha shane phi da wan khwai kumtu ruh. Phim da kham thikna duh kata namar bun ba ki knieh noh itu jingbam na kti jong phi. Ym lah ba suh ha khwai shuwa ba ki knieh. Phi thep ha pla ruh bun ba ki rung rak rak ha ki pla. Te ko Bah to. Te peit ine i Maduh. I la ïoh dawai hangto. Oh, i dawai aïu Maduh itu? Phi lah ban batai? Oh, ba trim sian i Maduh. Bait nga dang shu lap khyndiat dawai hangne. Sngap ïa ong kumno ine i Maduh. Ine i dei dawai ba lah ban ïadei nangta kiba pang khlai. Hooid, and then? Nangta kiba pang libar. Hooid, nangta? Kiba pang stem. Jaundice dei. Jaundice. Plus kito kiba pang, kiba sip, ka met ka phad baroh shi rynïeng dei. Hooid. Oi, trim hok ine i Maduh. U lah ban ïadei bun jait tang ba. Hooid. Ka shong ha kiba nang ban pyndonkam. Ka dei, ka dei. Ta. Te peit ine i Maduh, aïu i la leh na mynta, paidbah, lehse ka long ka jingkyrkhu hi. Hangto nga i la jynrat sa itu dawai pang kansar. Dei Maduh ne dawai aïu ne to? Ne dei dawai pang kansar. Hooid, na mynta jong to ngi siat dawai pang kansar. I trim ine i Maduh, la long kum ksew pulit hi jingsmadin dawa dawai. Ine i ma Bah pat de peit shu wan peit kai ne wah, i peit kai katno jingitynnad itu dohkha shibit shuwa paring ban ïa lade. Bah wat lehkai. Dohkha shane ba shalak. Oh, kane ka wah ngan ïathuh ïa phi. Lada phin wan jngohkai kane ka wah katno jingitynnad. Ki doh kiba don hangne ngan ïathuh ïa phi, ki salanai, ki doh thli, ki dohkha, ki doh lun, oh, ki lun laitmaw lei hangne phi, ki bun bah ki lun laitmaw. Lada phi wan la syrtap tang ka lun laitmaw suda hangne. Shisien rah kumto da i tong ksong lane da ka bneit lane da kano kano. Shisien rah kumto ruh la dap shi khiew lypa tang ka lun laitmaw. Lun stem, lun ïong, lun braiñ ruh don lut hangne. Oh, Maduh phi sait dawai. To ïa leit noh sa kham sthie Maduh. Ka jingkyrhuh ruh ym da kham ïohsngew shuh phi ban kren namar nga mut ban ong ka la kham heh um khyndiat naduh ba la ther tu la bah la psan. Tang ba mynta ka sngi ka bneng ka ai lad ïa ngi ba ngin wan kiew shane. Phi tang ba ban kiew nangto te kaba bah te nga tharai hi kaba ba ngin ïa phai dien biang phi namar shem shitom hi ban ïaid. Ka la dei ruh sa ka por ba ki paralok ki parajor ki nongpang ki nongshitom ruh ki la wan shim dawai te. Kiba phone ruh ki la don hi san ngut hynriew ngut. Te kaba ba ngin ïa phai noh. Ngin sa peit noh lynti lynti sa thie. Ale. Te peit ine i Khaba i la jynrat dawai jungdong hangto. Ne ym dei ba dei dawai jungdong em ba to? Hooid. Really. To. Te hooid i la ïoh dawai ine i Khaba ruh. Oh, ma Bah ne, ma Nah ne, ma Bah dei. To. Peit nga mut ba ngan ïathuh ïa phi. Kane ka jaka ka long ka jaka kaba bun bseiñ haduh katta katta phi. Peit phi i hangne ruh. Nusuen jyrngam u don hangto. Peit lem noh ba yn pyllait im ne yn pyllait ïap ne haba long kumne. Peit. Phi i tu suiñ jyrngam.